Ki artali kishna trekam jongka khasi Students Union KSU kata ka KSU Mawlai Circle Malayalam da usamla piangbor el paliar u president ka KSU Mawlai Circle but ka KSU Nehu unit ka Malayalam da usamla Sandi Sotun u president ka KSU Nehu unit but kiwe kid khot na ka unit manda ka sngi ka ar sau tarik ri sau arja apho sau kila ajing tho ho ba bright starwell marbanyang u balong u MLA jongka Mawlai constituency ban kintiu bat karpat na ka banta ban pha maramot no ha ka PWD roads ya ka Surok ha Shilentier ka lenti na du ka jingking Mawlai kinton masar ter shadu ka gate 5 jongka Skulbah Nehu ka KSU Mawlai Circle ba ka Nehu unit kila pansngo ba ka jinglong jingman jongka ne ka Surok kala jot rathai ha ka bala sakhi ha Shilentier ba ka bu jingma ba jingman saw igi nong shong ki bayat ki bayeng hi ki benta bat khamtam iki samla puli bat kinong tre jongka Skulbah Nehu Dang hakini ki benai baladab kila don shibon ki jingja ba ki jing ujor halor ka jing tengku kali ba ka jing sha tanra kali jong ki bayat ki bayeng hasilen ter ka niko surok balajia ru e ki samla puli jong ka nika Skulbah Nehu kani ka bu jing ma shi ka de e bat ka ta ru e ka jing shangan jong ki ba penan kam ya ka nika surok Hakani ka jing ye kendo u MLA ula kular khmat kid khot jong ka seng bon shim khya bat pha maramot no mardor ye kani ka surok hakini ki khendiat sngi ki ban sawan na ka benda ka jingbet ka jingbiang jong ki samla puli bat baro ki pat ba ki buj panon kam bat yat ban yeng ling ba kani ka surok